Ka public hearing lene ka jing pensngo pajba hakabaya day baga jing tmu ban pyntrei yaki artili ki par mawshun ki badan Lumshnong kala Ïaid bay Ïaid renti klem kano ka jing persya kite ki par mawshun kidai ki balalong trai do ba lam shwa kando bad uba tan song dekhar ki bana ka Lumshnong u environmental engineer jongkatnat Meghalaya State Pollution Control Board ba SM ulapan sengau baga par mawshun jong kite ki arngut kidai ki baha ka jinghe ke ba iwei poin hinyo hektar bat ar poin saw hektar bat kadai ka baha po san spa mitar ka jingjingai na kawei long ba kite ki arngut kil apply ban yo ti mawshun bat kilayo e ki jingnon kam ha ka bayade ba ki kot ki sala baladon kam ban panlong e ka jing pensngo pajba kabala panlong ha ka Lumshnong ya ka public hearing la Ïaid da ka office jong deputy commissioner ka East Gentia Hills District ha ka ba additional deputy commissioner uba jiwar jeri ulalong kumusyong kenar ha ka jinga don rengkat ki he nakatanat Meghalaya State Pollution Control Board u extra assistant commissioner ka East Gentia Hills District uba esmarwen ki trai par ki noyalam berkidkhat jong ka East Gentia Mineral and Traders Association ki noyalam berkidkhat jong ka East Gentia Mineral and Supplier Exporter and Importer Association wahe Lumshnong uba munlang ladong ki pajba lembar kiwe kirirong ba jong katika thany Masuk senat ban pyntrei itu, suplemen pyntrei itu, nak yang ke district administration, represent nak bentar yang DC kena kapor, ban yang yang isi barok sekali ke dia kenduk jadi kena kapor, ban pendat kena kam. Di ini dan bat ni, yai bahas in, berarti nak Meghalaya Pollution Control Board, berkat bat ni, ba lalu. Ngidon bat ni ya EEC jong ka East Gentia Hills District ba marwen yang kani ka di semua padba mentang si ha kani ka jaka ha kani ka por na ka benta kani ka mining jong iba lam chua kendo bat toy jong iba pension dakhar ki jaka ki bahe kumba iwi point not new hektar bat kamaar kade apun nai sa hektar ini atli kini ki main sange di ba pension dakhar bat iba lam chua kendo kade hapo sanspa meter iwei kejingjengai iwei na iwei kadao talangat ha cluster di khat hapo ka EIA notification ladok kam ban pelong ya kani kejingkan skopan ba mentah kasni ha kani jaka ha kani kapor namta kini ki arngut te ka nakini ki bro arngut ki applicant kila apply ban sedang ya kani party mawshun na ka sarkar Meghalaya te layo ni jing dok kam bapher ki kot sla ti ha ka jing ya den ti geduki ban apply ya kani mining lashem ba la dok kam ban pelong ya kani jing kot semua ba menta kasni ha kani kapor te kumta na kaliang ka jongki ila tho sa office of Meghalaya State Pollution Control Board but kila kapat ban pelong ya kani hearing kumta na office of Meghalaya State Pollution Control Board ila ay ka jing tho sa DC buram jong ka East Gentia Hills District banbu ya katarik bat ya kapor bat ya kajaka ban pelong ya kani jingkut sengau ba wa the proposed project is a mining lease for a mining of limestone kani ka project kadai halor ka jing IY banti ya mawshun kaba. The area of mining lease will be 2.97 hectares. At Chita, Lumshnong ke kamni, kawa emi jinghe, kawa R. Kende pamnyau hektar, bat kawa emle ha kini katau kawa kud da kilong chua man chua ki yong i, ki ubu da ki warim to kate pertuit katau to ka tau Chita. Kau hap apa ka area ke jingpat ke jingyu yang ke Lumshnong bat kau hap le apa ka area yang ke elaka narku but East Gentia Hills kau le. Now how did the project reach a public hearing? Kamnu wa kani ka public hearing wa ye penman ye ka Shri
Lamshua Kando has the land in his own name, approved by the landholding through by this council. After, on basis of his application, the land was declared a non-forest and a letter of intent was granted by the DFO. Kani ka thau daman go ka yong ma Lamshua Kando but hajui por ki wo pus khiat ya kani ka thau to da yo u Lamshua Kando ya ka landholding certificate ka wo pus khiat da ka this council but kuwa EU ya kata ka wong ki ka letter of intents wada penskiat da UDFO da penskiat u ya kani ka landholding ko yang o langba ka this council wada authorized da ka this council yo ya kani ka kamora wa umaten son dakar da kularo wa u ya kani ka area wa thungding thungprau ha kani ka area nangwa yo gitu githau uman udam human ki waslen takamte odo kular chuchu wa ki machinery ki wabu ha kata ka quarry ka yango lane ha kata area ka yango kawam EV.07 EV point not nyau hectare ubu yang kita machine untuk kiwa kan ni just ngau Lumshnong Lumshnong o penduk thia do dem yu pai ba unong chong chnong ba dia ki marjan chnong ubu yang kita ki modern technicals machinery wa ubu ha kini ka thau nang wa yo upenmi ya kata ke jingkwa kaya o dei wom kita ya unong chong chnong ba ki marjan chnong ni bangaro ngayeng nagaway naga association kabangiong ka East Jaintia Mineral Supplier Export and Import Association te kai kabanga don banong hang ne ngas nyau bau blay ulakar khu shisha shabapalat nagabenta kanika ri ka jongi andai ka badon kam kalong bangin pen dan kam hok ya ka kabakat kum ka jing start jong ka science and technology hakini kisngi ki pamanta habangi pai syaga balalik no shadin iki kiba ki breu jongi syaga dekat tan ngidang don ka jing sa dom ka jing beit ngile trai ngile kta ndre ka don ka jing kta ka affect na ka benta ki kiwa ki lom ki mariang ba ki wei henrei mentang isngo kumen ba ki rangba ki jongi ki balami syakmat kumi Lamshua Kando ba detention dekar ki balai langba ka science and technology da ka bayai rengkat bat ka jing alam ka jing hikai bat ka jing pen ki officer ki jongi ki badon hagi department ki badai tengah ngan ong ayu ngaro ngayo ya kane kadai ka kamyap kamim na ka benta kari bar ka jag ban riu jongi bat ka jing yo ban trai ban kta langba kane ka jing tip kabangin setri thumai kat kum ka juk ka bamenta ngaro nga support nang ba ka jakpo bat kabam ka di ngin ya yo kiriu do kilom kumle sibon ya fi bara ni ga dor bar sung bra ko we galap deng ni ga ha jingi li ga NFC ba pan ban le manin les jong kini arngut mas Lamshua Kando bat mas sensen dekha ngasu kwa ban ong ne ba kat kum gitu ki summary la ni guidelines ki bala pen sngo ni ngasngo man ong ba nga aga jinggershan ni gini ki arngut Mr. Lamshua Kando bat kumju ya Mr. Tensan Kar makin yach syakmal aga jingi dei bat ka ni ka jingti mawshun tungi bat nga kerpali gi bor ki pahlor beli pa ye gini ka benta makin le ka bron kam khnang maki ni gi breu jingi arngut ki nyo ban pen kloy ka kam khnang bil yo ban trai ban ka kum ki an ki kanon ki bala verified la ni ki bala successfully wala penya jot kum ki bor juga an begini kitin bakan kublai semua. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people
uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.